Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka seng ki nongrep hapoh ka jylla kaba la tip kum ka Hills Farmers Union, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Commander Shangpliang, ha ka 16 tarik mynta u bnai Ïaïong 2019, ki la leit ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka sorkar jylla u Bah Prestone Tynsong, ban pynpaw ïa ki 10 tylli ki mat jingdawa ha ka sorkar ba kan pyntrei noh na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongrep. Ha kane ka jingïakynduh, na ka liang u Bah Prestone Tynsong u la kular ha khmat ki nongrep ba un sa shim khia bad ban khot ïa man kawei pa kawei ka tnat jong ka sorkar kiba ïasnoh bad ka kam rep ban pan jingmut na ki. Mynta ha kane ha ka 4 bad 5 tarik jong December ngi la pynlong ïa itu ka First Meghalaya Farmer Parliament. Bad hangto ki la don shibun ki issue kiba ki nongrep ki la sei hi da lade ba ki kwah ba ka government kan pynbeit. Bad mynta ka sngi ngi la wanrah ïa kitu ki jingdawa. Hooid, ki la bun ki jingdawa, hynrei ngi la buh tang 10 tylli ki mat kiba kham ha khmat eh. Kum kaba nyngkong ka dei ba ban pynbna ïa une u snem 2019 kum u snem jong ki nongrep. Nangta ban wanrah noh da kane ka Farmer Commission. Nangta ban pyntreikam ïa ka MSP, nangta ïa ka Crop Insurance Scheme, nangta bad kiba bun ki jingdawa ba ngi la buh mynta ka sngi. Bad kaba kham kongsan eh khamtam ha ka dei bad kane ka jingwad kilo hapoh ïew kaba phi la tip hi na ka liang jong phi, la minister hi la leit bad baroh ki la ïa leit. Te hynrei haduh mynta ka dang teng bad kane ka dei kum ka jingduh long na bynta ka jong ki nongrep. Te halor kine ki mat kiba ngi la ïakynduh mynta ka sngi, na ka liang jong ngi ngi shim ba ka dei ka jingïakynduh kaba seisoh. Namar na ka liang jong u Deputy Chief Minister u la kular ba ïa kine ki jingdawa un sa khot kawei ka department hadien kawei pat na ka bynta ban ïakren kaei kaba bha tam kaba ka sorkar ka lah ban leh. Te ha kaba ïadei bad ka jingwad kilo, na ka liang jong u Deputy CM u la ong ba un sa peit hapoh ar sngi lai sngi kumno ban lah ban pynbeit ïa kane ka kam, namar u la sngewthuh ba ka don jingktah ïa ki nongrep ha kaba ïadei bad ka jingwad kilo ïa ki mat. Phi kumba ka long mynta ka don lehse kum kane ka Women Commission ha kaba ngi lah ban ujor mo ïa kino kino jingeh kiba ki longkmie lehse ki ïakynduh. Te kumba ka long mynta na ka liang jong ngi ki nongrep ruh ngi dei ban don ïa kane ka commission ha kaba ngi lah ban leit ujor ïa ki jingeh lehse kum ha kaba hapria lane ngim ïoh ïa kino kino ki jingïarap. Te lehse na ka liang jong ka commission ka lah ban direct ïa kino kino ki officer lane ki department ha kaba ïadei bad na ka bynta ba kin peit kyrpang na bynta nongrep. Ka long kaba sngewtynnat, ka long ha kawei ka liang namar ba ki nongrep ki jong ngi kim pat shim ïa kata ka jong ka jingim. Te hynrei ka jingeh ka don, ki don pat de lada kim shim ïa ka jingim ki bret noh pat de ïa u SIM card. Namar ka ju don ka jingwan beh thong na ka liang jong ki nongai ram. Te ïa kane ruh ngi la ïakren, ne kawei ka dei kawei na ki mat jingdawa. Bad na ka liang jong minister ruh la kular ban bud dien ïa kane kumno ban lah ban pyllait ïa kane ka ram na bynta jong ki nongrep. Khamtam mo phi la tip mynta kum thaiñ Ri War, mynshem snem ngi ïa die ïa u lad ripat kumba 1200, ïa kane ruh ngi la ïakren. Hynrei mynta ngi ïa die tang kumba 500, 600 tyngka shi mon. Nangta kum mynshem snem u soh u biskot jong ngi u hiar noh haduh 1 tyngka. Te ïa kane ngi kwah ba na ka liang jong ka government kan jied ïa ki katto katne ki mar kiba kham kongsan ha kaba kan pyntreikam noh da kaba ngi ong ka minimum support price. Nga tharai phi i haba ngi ïa thied jingthied, la phi thied sikret, phi thied uei uei ki shini lane kiei kiba wan na shabar ka ju don kata ka MRP mo, minimum retail price kaba ki ong. Hynrei ïa ki mar ki jong ngi pat de shu die beit kumto, ym da don kata ka jingbuh dor. Te ngi kwah ba ka government kan wanrah noh da ka minimum support price ha kaba ïadei bad kine ki mar jong ki nongrep khnang ba kin ym wanrah ki jingduh nong. Ngi ïathuh ïa phi ka jingshisha ka long ba mynta ki nongrep lei lei ki la shu rep tang na bynta ban pyndonkam ïa lade. Namar ba shu ki pynlut 10,000, ynda ki la die na ka jingbym don ka dor kaba biang kan mih 8,000, ka jingduh nong ka long 2,000. Te ka la pynheh, ka la pynduh mynsiem ïa ki nongrep. Bad ngan ïathuh ïa phi, peit kiba bun ki samla kiba khlem kam khlem jam, ynda ki la dep pule nangne kim treh shuh ban leit shnong ban leit rep leit riang. Namar kane ka kam rep kam long kaba pynïoh jingmyntoi na bynta jong ki. Te lada ngi ïoh ïa ka rep kaba biang, ka dor kaba biang, wat ki samla khlem kam ruh ki lah ban phai biang sha shnong na ka bynta ban rep ban riang. Kumba na ka liang jong i la kular ba in sa khot kawei ka department hadien kawei pat, ngi ngeit skhem ba ïa kane ruh kan dei kawei na ki mat ha kaba ka sorkar kan sa ïakren.